kuble ya fi baro unta ga singi ngira khe ga singi borom jong John Mary Vianney bokhud unong eda jong baro kilingdo teka teka kamram jingi panduai karpang na banda kilingdo jingi baro pangin kan mauru panduai na banda kilingdo jingi ki bala khlat pitip nadu bastang uklam covid bun kilingdo haga porse baro kowe kila khlat induai na banda ga jing jathai jong ke mansim jong kiru dangi phai shaka gospel katkum Matthews kalanang ka bakhandai dekat lai phupra ni pule kumne to karpat yaw trai jong ga jingot baun pha khambun ki nong tre ban lum yalaga jingot kaner galong kowe kaktin uble bangi hap kongu te kum ka yinga saman ka singi wat klet panduai boble un sa khat na ki kun jongi balong gilingdo pantre ha ka briso wine jungu bangi pet ka jingem jong o John Vianney Maria Bokhuen ini ki ba kham karpang ha ka jingin jungu ula trange banlong ulungdo tangba habun rukam kim treban jit ya na mar ban record te long sedian banyak kiwe play ndala poi ar pusnem karta ula ya ban lad ban les ko class 1 to perkhat mau bat kiwe kena kumna gila ya sontang ba la leshitom ko apalat re haki exam baro laban pas itip hak kedon kowe ga exam ki confession exam shoban yo lad ban sngapla ya pas kowe exam u fail shisnem ki klema ilad yo ban sngapla re uble pa ule jit lupa ya u ban long lengdo but she said uble ule jit ki te kim laban khanglat te mau nagilingdo borong athrai mau la ai nuksa ingi khandru kanta teng hadu khat pra kanta shi singi usngapla uba claim pass lingkong jing jong play ting iru hak jing inte ban du jingkermen te haba upoi ningkong hak ne parish ba utre ukli we samla chuno galinti ban lesha parish amarum tip te wong to ngansa batai tang ba finai yanga wong ngansa batai pi galinti ban poisha beneng ni barang i bat linti beneng mong i don linti beneng hai jingi tamba galinti ban poisha beneng pen don kam ga jing rap jong kebalang jengilingdo to ngin duai karpang ban uble uniarap yangiru ban batai ban yalam yakiviru shagalinti ban poisa bene